U MLA ka seng BJP uba na South Shillong, i Bah Sanbor Shullai, hynnin ka sngi i la kyntu ïa ki nongïalam jong ka seng ban jied ïa i Dr. Fenella Lyngdoh Nonglait kum ka kyrtong kaban ïakhun na Shillong Parliamentary Constituency ha ka Lok Sabha election kaban sa long. I Bah Shullai i la pyntip ruh ba la dep ban ai ïa ka shithi sha u National Vice President uba dei khmih ïa ka jylla Meghalaya, u Dr. Chuba Ao, ïa u National General Secretary and Coordination jong ki jylla shatei lam mihngi, u Rituraj Sinha, na ka bynta ban leh ïa kaba donkam. I Bah Shullai i la pyntip ruh ba in sa leit ban ïakynduh ïa i Bah A L Hek ban ïakren halor kane ka bynta. Yeah, we came today with the office bearers of the 19 South Shillong constituency, where I represent this constituency. So, last few days we had a discussion, meeting, and we have decided to send a letter of support to our president, Rikman G Momin. We have given with a letter to Dr. Chuba Ao, National Vice President and in charge of our state Meghalaya, the BJP, Shri Rituraj Sinha, National Secretary and Coordinator of the Northeastern State BJP, where we have